This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Hakhmat phai singi jong khalai trik Julio Arajar Arpsan kendit kensan kin nongelam nalor kitukhat ka nyutrap Youth Council HYC kilalit bantur Hakhmat ka kerdop jong Secretariat man pelong ye ka jingeki dawa inalain permit ILP. Hakani ka singi lala ban saki ka jingdon bentana du presiden ka seng ba roy ku por sendrem haringkat ka jingra iki plakat ki blatho iki dak ban dawa na sarkar jela ban pentrikam no ya ka ILP bat kani ka jinglei tur ka HYC Secretariat ka jaring khatru hakapor baka kinhon menteri jong sarkar MDA2 kanang song jelang ha ka yengsa jong menteri rangba ukonrat ke sangma Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya